Ngidon kam shisha banle ya kaba bha man nakasngi khnang ba kan ra ka jingmen ha ka jingim jongi ngan yathok khana ipi ya kawai kapor ngalaklet ya katarik ngalaklet ya snem kelajia ha ka shnang punsla kader tat ka por singiyo te nge ya surok ka banga ya surok ngai i ya wai urang ba bakalon namadan te ngla shupai ngapai ya den ba ya ram mo ki bahajan lani basa jengai rei nga i bo tau ri rong ba uskolon umti briushu henrei ke ba sosi kalong ba ki bahajan lani ki ba ya lenti kishu pai bat ki mlai ai te ngas ngo ba ka de ka kamram jonga parmensim ban lei ai nak tadau nga lei chen jo bat ha bang apai nga i bo ni bri umlong shu su thu shu markum ta nga bat ya kali tau driver udai bana punsla te nga khot yu nga karpat yu mo ban ra sha sisi bat habanga ra ya mo sha sisi nga bat rendang ju namar nga ngai trai bakala bandai kum ka just stroke nga penhiar cepo mo nga ban rendang ni penhiar te masan poi hospital nga ra yu kamera emergency bat hadin ba kila sumar yu kila ai dream mo kila ai dawai te nga i bo tau beri ulak ni benrio te din bola kendit brio ukli yang kidai manoma kai kerteng jong pi nga ong yu dan kamban tip ya ka kerteng jong ka bukongsan kalong ba pinyo ya ka met ka phat ka bukhoj bakhia te uang yang ba udai na molai ong lilei ngi long kumju ma la dei na molai ne na war ne na jantia ne baro ai ngi dei khasi te sho bangan phet ubu ka jinduai nga bangan yo ya ta ka chiko jingkhia ngong em ngan bu ti mangai pi to bu ya nga lingan khambu jinduai ka ba karpang na pi na marwa pilong kumni ma te ngai ba pin lai phai no sha ala shnong ban kendu ilai lok ikon te habang apoy haying bomja nga kemen kaman sim habang yo ban lei ai mo ka ba ha ka imlang selang te wala da nganget ba barok kim tip ya kata ngap kam dei bang kwa ban yu mo ban kan sarong yaldi ndrei kai ka bang kwa hakani kapor ban ong ipi kalong ba ban ra ya jingmen ting ting ni shu up mo ka jingmen kamla ban wan shangi ladang mishna tengi dan kam ban shna ya ka man kapor knang bin yo jingmen habang don haying ngashong hakamra marwai te nga skok men ba namar nga sutlat ba pan shamar we ho nga i je baro ki ba i kendo ban nga sutlat ban kren mo ben to kana ndri habang shong li marwe ka di kapor ka bang sutlat ba namar nga yo ban perkhat ke ka bang kwa ban le la shai sngi mo lani mentau snem ni la shim snem ka dei ka por ka jarai ba ya nga mo ka ngashim kerpang ba bang dan marwe te hakapor bangar ki marwai ilok janga sha klibre res mer ki ashi ong i ba ngayo ban le go batam wala de ke barit ru ndrei klapan hun nga so sha ba muslim janga ka kamen so bang yo ataka met ka phat ko ba khia leng ba ka chikmen ka bang don ha muslim janga leng ba ki kam ki bang le te nget ba ki parasam la mo ki rirang ba lani mo ki palok burjar ki bias ngoi kini ada pi dan hata ka jing sosi kai ke papen kemeni pi kalong papin lai asia ki nong salang ka wa dai ke barit ero mo ha ba pi i we to meni barat ni ratiar mo ra jing bam pila ban terwai i ban yarap lem balara imtre ru kam lai namar ba pila terwai ladi te ngin kam sha ban lai e man kapor khnang bangin yo ka jing men te pisotu adin ba pila yo ban lai ya kata te shopat kun bu ka jinwai ya pi baro ka pe in video khnang ba pinyo ya kamet ka phat ka koi ba khia ban ba pila ru ban nang tei ladi ha ka jing im kublai shibun kublai pi baro